Smai La Tynrai Festival ban sa long ha ka 21 tarik u Nohprah 2023 ha madan football Umden. Ka ban sa sdang naduh ka por 9 baje mynstep. Ha kane ka sngi kin don ki stall kiba bun jait naduh ki jaiñ tynrai, ki jingpam jingdih tynrai bad ki tiar pud tiar tem tynrai. Ha kane ka sngi yn don ruh ki jingrwai, jingshad, jingtem, jingpud na ki riewdon sap jong ka thaiñ. Na ka bynta ki samla kynthei bad shynrang yn don ruh ka jingïakop pyniriam tynrai. Ka bai rung na ka bynta kane ka jingïakop ka long 50 tyngka marwei. Yn don ruh ka jingïakop rwai tynrai kynhun lane group song, ka bai rung na ka bynta kane ka jingïakop ka long 200 tyngka kawei ka kynhun. Ha kane ka sngi yn sa pynshongshit ruh da ka DJ night. Ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ïa kine ki nambar ba la ai harum. Khublei shibun.